Haga ketemu kepa berukun bat uman siam bakhuai kajingai jung try jungi Jesus Christ kajingai jung blai kepa lambat kaji slog jung uman siam bakhuai kindon ringkat bat pi baro mentagasngi kadai gasngi buram jong ka Paris jungi haga jing sisya menta kasngi kadai ka pratarik bat kasngi buram jong ka Paris jungi kaladai manakane sautarik jong nu bunai kasngi buram jong John Meriviani bakhuai ngilara no menta kasngi namar kadai kasngi utrai tengai kublai api baro khaj kasngi buram basuk jong ka Paris jungi ngai kublai kerpang yai Father John Albert Antatiang di asisten Paris Pres jong ka Paris jungi si star bro ki badan hangni ikatekes baria phi ki pajba ki bia shimanta hagne kamas bakhuai na ki ying ki sam jong phi ngimla ban ya don rangkat hagne ka ying mane ndai phi shimanta na laki jonggi ying ki sam na ki shnong ki thau jong phi na khot ya phi baro tonginia shimanta da ka jingru blai hagne ka jingla niam tongini kuslai ya ki pop ki sang ki jing duna ki jing terat brio ki jongi bangi do blong ki bapit ban ya shimenta ha kane ka kenya ka kriam ka bakhoi ngapla hau blai beren bor baro pada phi go men go para bangla le pop shibone dagi tien dagi kam pada kijing le klet da kijing le apalat jonga da kijing le apalat jonga da kijing le apalat bakroe jonga namar katang kerpa de kamaria bakhoi kabaya isa ka thaisoti ya ki angel bakiru khoi pada phi go men go para banduai na ka benta jonga how try ublai jongi ublai bron bor bro uni snayangi lamap nei pop kisang jengi uni lamingi sya ka jeng embam jekun
Doi ni aduai. Ngiduai hau blai trai kunrat. Na kabentang jong ki yang kisam jong ka Paris jongi barok kawai. Bagi nang la ban klain ha ka jingai ban chit ha mak jim Kristan. Bad bagi niyo berbor ke jing ko jing kia. Ngiduai na kabentang ki jing temu babah jong ka Paris jongi. Hamtam ki jing pen krea jongi. Na kabentang jing dap arpsan senam jong ka Paris jongi. Ngiduai ro ha ka mas namta ka ying kasam iba Beneda so syang berkong Iris Mary Karbani panamta ki jingkir khu bau blai lo ai ka ying kasam nyuki habarok ki liang kinang yo shu ya ka jing ko jing khia ni duai na ka bantai ba Cassius merthong ibara khesni kha mata ka sngi blai kir khu kur do ben ko jing khian chain klain bha pani duai namta ka ying kasam jong ikong Salbina Bablai kurku kurdoa ya kayeng kasam jang ki kunik siu baro. Barun airo kajing jat haj bom jukat ya kamen siam belaklat no ni Francis Marsyang Bai. Ko blai berun bor boro badba em junam. Yau ba nginot ban khot ukpa. Da kajing hikai jong men siam makhuat. To penjanai pura hagro not jengi ya kamen siam jeng long khun tieng kenang ba ngirim long ki ba biet ban yo rung sya kan nong patang balakular ngi duai me kan rat nam ta barok kini ki jeng temu ki bangi wanra dau trai jengi Jesus Kristus khun jeng me ba em ba sin sya dan kat bat me ha ka jeng long ka we jong men sim khoi ublei junom la junom Kajing pule banekong, kajing pule na ka kitab banekong kisim. Kanong kat kandai dekot sau haduk pra. Hakitu kisngi, u Elijah ulale kisngi lenti syari kenja, bat ulapoi, bat syong hapo uwei uding senyum. Bat ula kerpat ban yapno uong. Kato labiang minta atrai. Shimno yakajing im jonga namar ngamlong ubah kambha ban yaki kpa jonga ulatia bat ulayotia hapo uta uding senyum bat hakmi uangel ulakta yu bat ula ong hu toki bat tobam te ulapej bat shisha ladon hakli jong uwei ukpu balak shet hakimau klut bat shikiu ko kumta ula bam bat ula di nangta ula thiak biang wangel jong utrai ula wan biang sa season ula kta yu bat ula ong toki bat to bam pidang jingai sibun kalenti ban lej te ula ki bat ula bam la di bada ka bor jong uta ka jing bam ula lej sau pausngi bat sau pemit hadu horeb ulum jong ublai kaktin jong utrai
Kajing pule na kasiti u Paulos bakut syaki Kristan ha Efesus. Nagalenong kabasaw kadikot kabalay pew, nagalenong kabas san kadikot iwe haduar. Tuyaj hakalenti kajing it kumba ukris u it yangi. Ko para wat pensusi ya umensim bakut jong ublay. Da uba la shon syap ya pi nakabenta kasngi jing suspa. To bred no na pi ya baro kajing satnot, kajing dom riang bat kajing bitar. Ya kitin kor kajing that rong bat kijing mot sniu kabakumno kumno. Henry tolong penban kibas bun mar keliang, kibas ngaulem, kibayamap uwe ya uwe pat, tik kumba ublay ulamap ya pi ha ukris. Namar kata, tolong kinong pertuubot ya ublay, kum kikun ba e jong o, bato ya kajing e, kumba ukris ula it yangi bad ula IT alade nakabenta jongi kum kajing terwa basing iubi bad kajing kenya ha ublay kaktien utray. Ngalong ukpu baim ubalawan hiar na beneng uong utray jar ubabam ya une ukpu unim junam. Try and don't ring God but P. Kajing pule naga gospel makoy kat kamoya anes. Hagata kapor kiju kilayat num ya ucisu namarba ulaang ngalong ukpu ubalawan hiar na beneng kilayaang hatu une umday ujisu ukhon ujusap ngithu ya ukpa bat kakmi jung u te kumno menta padu ong ngalawan hiar na beneng Ujisu la jubab yaki wat yatnum para maphi omdon ubala banwan sanga lamda ukpa ubala pha yanga ukring yu bat nga sapemi pa yu hagasngi khadu
la tho haki nong ye thulupa baya ki baro un hikai da ublai kat ubala yo sngo bat ubala yo jing hikai na ukpa uwan sanga umdai na marba uno ulayo iyo ukpa lai no uta ubalong na ublai ma ulayo iyo ukpa sisa ngong hapi uta banget udon ya kajing bam jukon ngalong ukpu kajing ki kpa temen jong pi kila yabam ya umana hari kenja bat kila yam une ulong ukpu bawan hiar na beneng ba ubriau undub yok bam yo u bat unum yam ngalong ukpu ba balawan hiar na beneng lada uno ubam ya une ukpu un junam bat ukpu ubangan ai na gabenta ka jing jong ka pertai ulong ka do jonga ka gospel jong utrai kasih buram kabasuk bat kebakmen nikong ye Father Rongba Father Roland parish priest jongi ya ki katikes ki sister ki brother ki Rongba balang jongi ki longkmi ki longpa ki samla bat ki hebaren manta kasngi ngirikhe ya ka parish de lane kasngi buram parish yakni ka parish jongi la ai hakajingada jong ujon Mary Vianney Bukhuaj udai ubrio uba rublai barba songret hadu kata-kata lakha ya ujon Mary Vianney hakasnong jong u hadar dili ha France house nam khatnyos pa prapenrio udai na kayeng kasam kebeduk bar kajing long kena kajing kam sim la long ka babaha namar baha kitu gipor keladon kajing kiwen hari France brok away hakabala ai kerteng kum ka French Revolution hakababuan kiying mene kila sa penjulor bat kilendo bat kiruniam kila sa nyoben bat kila sa kentan don kipala sa penstom benru bat ujon meriveni ulayo ya kata ka komunian bakhu ka komunian bandingkong ka jung hagerta ka ba khalai snam ha ka jing le niam ka ba jar ka bala pelong ha ka meraset jah da ka bala ai komunian ka bandingkong ya ha itai ka meraset jah bat lale ya kata ka jing le niam ha ka jing jar bat latap ya kita ki khalki ki jengkhangyen da ka jan ke bayong knam ba ki brio kim yo bat kim sim lawan bat pentut ya kata ka jeng le niam ujam mari veni usam jing bha ka jeng pule jung henrei namar ba utrang dik naduk mensiam balong ulendo ulai sa ya pun ki jeng kaduk kadwai la kentang lendo ya hadian ba ladap penkentang dan do yu la pha yu hakawe ka parish ka ba la kentai ba hapo diocese kata kedegede snong arts hakaba don kemba arts pa lai pungut kibrio ki basa ata kesnong war ka jaka bat nulai sakatu ka jakaru mdatip ha tekemta uni ujam mariviani ka baudang ya denti ban poi sakata ka jaka ulah keli ya we kunarian sepang kata kasnong as kadon sano loong yuto kunarian kukuan pila banyak thu yanga ya kelenti sa arts pada pia thu yanga ya kelenti ban lech po arts ngan saya thu ipi
ya kelenti ban les po beneng bat haba ujon very beni ula poi hangta po Paris umdon manu para bangai kiba welcome you upai hangta po yung mane uple ya kayong mane baka yung mane kalong bakenja ladap dak jing cakria namar ba musim la don su kata ka jing le niam bane ka jing it blai hakata ka snong tegemta une ujan mariviani ularung po yung mane bar ulapan khoi ya kayong mane hadin nang tapat ulatiet ya kabaje bar ularung biang hayung mane mampelong ya kejeng mane sakramen meruai te kibrio kiba yo snow ya kata kejeng sawa jong kata kabaje ya kaba musim la tiet su ya kata kabaje las bun senam kilas ngolongo dan manusia sya thrai hang tai po yang mane kilawan bar kilas tang ban pisu nakalki bar ki i yaune ujamri bani udam khosio bat pelong ya kejeng mane sakramen barkem taman kesngi ki man ba pelong ya kata kejeng mane sakramen ki beliau ki let bar ki lepit sok kumta kadu kadwai ki stang benrung hayeng mane ki song ningkong iban basedian nama ki le rang hadin katukan ne por ka badang mi kesngi ki stang banwan kham sakman jong kayeng mane kadu kadwai kata kayeng mane keladap biang semam bat ki beliau kila snok tilang rekat lang berujam meriveni ban pelong ya kata kejeng mane sakramen ujam meriveni usung tenat bha ban song hasenduk jeng plah katkung kejeng tho jong kejeng em kejeng usong haduk kan rekonta hasenduk jeng plah ban ab ki beliau ban ai kejeng map jong dai na ka benta jong ki ban namar ba udai brio ba trestom brio ba yai duai ki brio ki i ya kejeng le rublai kejeng ban buon ki brio kila kwa ban le banyak kendo yau neulendo bawan hang tapo arts ban ki brio ki bawan kla hau neulendo ki yo ya kejeng kala ka pamot bat namar ba lastang ban buon kita ki brio ki bakwa ban wan spa arts ka sarkar France ka habat pringkre ya kita kelentiral ki kali tang nang kabenta banwan sak takasnong arts kadu kadwai kini kasnong arts kabalong kanong kendong kabala kenja bha kabam jutip menuru kelak pemban kasor hakaba buon ki brio kilawan ban ya kendo kerpang ban sngat plah banyo ya kecing map ai jong blai dan baka cingwan pla ka jongki hau une ulendo ujam mariviani ke ka bangila banyo ka cingkai na une urukhuan ka beningkong kedai ka jing sania ka jong yau blai ka baar kedai ka jing songret ka jong upudiang ya ka jing jenjar bar usongret upandam yelde hakmat jong blai ka balai pat kadai kajeng yai sa kajeng ya kita kajeng kabasau kadai kajeng yai duai kajeng kajeng le rublai kajeng kabasan kajeng iai kajeng ya kayu kres bekhuat ya kabaman kasngi upelong ya kata kajeng mane sakramen kaban rio kajeng iai kajeng ya ka sakramen jing plah bar kabak hadupat kadai kajeng trestom kajeng hakajing emensiam kajing pule menta kasngi kikran chapang kajing sumar makajing iye kajong blai na kabenta jungi na kajing pule baningkong balasem na kita baningkong jong kisiem kayatho yangi chapang prophet Elijah une prophet Elijah hak tu gipor hak ba kinong Israel kila mane de kiwe pat kiblai kerpang yo blai baal te kumta une prophet Elijah ula pelong ya kata kajeng Yakob kajeng ban pensisa hakmat kibrio ba ublai u yawe u desisa utau blai basisa kajeng ki
bat kim day ban mane ya ki we pat kiblay balayalam nanti da kini ki prophet Baal bat pedang kata kacing Yakob kacing hau tau dum Karmel ula job ya kata kacing Yakob bat kini kesiem Jezebel tamar cutip ba ulejah ula job ya kata kacing Yakob kelatmu ban penyap yu Tegumta une uleja haban pet yala kajong kajing usngok bitar yala de ule ya kam kababha ule ya kam jong ublay hendai haban yo mat kajing sya penstom kajing sya nyoben ba kajing sya kentaj haban pet na po snong ban le pet ri yala de ukwa ban yo kendu yo ublay hau ta ulum horab kal bau dang ya lenti don pedang kata kajing so diau mensiam pedang kata kajing so thai kajing so jram pedang kata kajing do jenggerman pedang kajing tangan pedang kajing smolong marwai badai hangne ublay ulap ha yu angal ban besar ya una prophet Elijah prophet Elijah ulayo ya kata kajing bam bat hadian baula bam ya kata kajing bam bala ai angal ulayo ya kata kabor banyak lenti hadu saphosngi saphomiet hadu benda poi hau tau dum horab banyak kenduk yau blai ka gospel mentaka sngiru ka kan hor ka juk phang spang kajing sumar ba kajing ie jong blai na ka benta jengi ujusu ong na ka gospel jong Yohanes nalong ukpu kajing pada unu ubam ya unu ukpu on junam kene ka pen ya kajing terang jong blai ban besar ya kajing mensiam kajing usutho bangi sitom ngikordet usutho bangi ha banyak lang ba sibun kijing kajing jenjar ha kene pertai usutho bangi sadu jingkerman ha kajing usutho bangi salong merwai kerpang kajing kajing Tegumta manta kasngi upempena hakini gospel ngadai kajing bam na kabenta jongpi ngadai ukpu kajing na kabenta jongpi kaman ko para manta kasngi ngirke yakini kaparis de kasngi buram paris ngide ban sungu yo blai namar bau a yakini kaparis kajing don jong kini kaparis kapenyo yengi kapen orlong yengi ya kata kajing terang jong blai ban besai kajing mensiam kajing kajing don jong kaparis kapenyo yengi ya kajing mensiam ka ai yengi ya kisakraman ka ai yengi ya kayu kres bakhoi habang isu tular kajing mensiam kajing isngo kumbang la jengai nu blai ngile ya paparis ngiyo kendo iklendo ngiyo kajing pertama kajing mensiam habang ngidu jeng kerman ngile banyu kendo ikarang balang ngile banyu kendo ya katekes ngile banyu kendo ya ki sister lane ya ki father ya beliau jumbat batki bat ngiyo ya kajing plong biang ha kajing mensiam bat ki sakramen ka ba ngiyo lang ba ka ni ka paris ki rap yangi banang kiyo kajing mensiam kalongkum kajing bam ka ba ublay ula ayu ulejah kalongkum kajing bam ka ba ublay ula kular ha ka gospel mentakas ngi ngalong upu ba ajeng badai halor kene hakum kene kesngi bangir ke ya kene pariste ngide basungu kanyu blai balo ai kilendo ke bala trai hak ni ke paris haduk mentah bala ai ki katkes bala ai ki sister bala ai ki brother ki bala ai ya ki nong tre balang ki ramba balang ki batristom bat mi bat sngi na ka benta ka jing emensiam bala ai ki long mi ki long pa ki babaha ki ba ai tilut yalade na ka benta ka balang bala ai kun samla ki baslor ki ba ai ti yala ka por ka jungki na ka benta ka jing emensiam kini bar khoi ki dei ki lat jingi ki pen orlong ya kata ka jing terang jong blai ya kini kentian ngalong ukpu ba ai jing ngakwa ban besar ka jing emensiam ka jungpi na ka benta jungi hakum kani kesngi ngide ban duai hublai bangin dei ban klain ka jing nyai ka jing hublai in buat ya knuksa jong jomri veni bukhoj man long ki brio ki ba shania barbor hublai
malong Gibril kiba tristom hakajung imensiam malong Gibril kiba soret ba pendam nyelede hakmajung blai malong Gibril kiba yaine hakajung bha malong Gibril kiba yai dubai bagi malong Gibril kiba burom ya ka sakramen jong kajing plah bat ya ka Eucharis pakuat tu ai bau blai ku kerdo yengi pai rungai jong kani ka parish nong kasan undang yai besar ya kajing imensiam kajungi lengba kini kila jingi bang iyo lengba ka parish nong ku kerdo nong sanran yik jing tre jing kata jungi nong don kat lang bat ngi batu ai ba ujam mari veni bakuat nya sai kerpang na ka benta jungi enya ro ya Yesus Kristus. Dengan ia playa ke jengai jengi. Dongin ya duayu belayu kpa jengi ubadala dehi ulakren hangi kum lagi jonggi khun. Naga bentak pabakun ki bishop ki lengdo ki runiam ki katekis bagnong play balang baro bagi nangla ban trishit ham ban charai ban ban beskam jinget ilagi khun ban siam
Ngikerpat jeme kutrai. Ngikerpat yame gutrai. Na kamta ka diocese jungi. Menginang skam ka jinget hapdeng kana khlam. Bat bengin yonok kam kloy yala nong syarai ubishap. Ngikerpat jeme kutrai. Ngikerpat yame gutrai. Na kamta ki parish priest baro. Kam tam ipada rangba jungi. Ipada assistant. Mau John bini bakut unong da jongki. Unak pen ki men siem bat ai bore ki ban iet yaki kores kasenduk jing pla bat ya lagi kuan ben siem. Ngikerpat yame kutrai. Ngikerpat yame gutrai. Nakamta kapare chungi bau John beni bakut un kerku yangi baro un ya saj bat petien nanti kam tam kat bangi nak pen kre ban rake ya ke jubli rupa kapare chungi ba kan long ka basaiso ngikerpat yame kutrai. Nakamta ka jing khot bau blai unang khot bon ki kon samla ka balang syak jing long ling do bat reuniam ba IT lut kum John beni bakut bat pen scam yikitok berang don ha ki jing pen kre ba pher ngikerpat yame kutrai. Ngikerpat yame gutrai. Na kamantai kun samla jongi pedang siyo ya kirisol ba pher ba blai unang petien nanti ya ki jing pule jongki ba ya ki jing em juki ba ken sei so bat penun borom yo blai ngikerpat yame kutrai. Ngikerpat yame gutrai. Kok pangi aingo yame ba melakren hangi bat medang yai kren hangi lengbau kuon jomeu jisu to weng no ya ka jing sarong barok nak do not jengi ai ba men sium jomeun ai jing syayangi kna mangin la ban syam ya ka jing e jongme ba dia ka bor jongme ba ngin la ban em kat kum ka mon jongme ngi pani kene lengba kris utrai jengi. Ti duai
Tuhan men ko para bakane kejing terwa kenya jonga berjong pi kan long bapedang hun khmadu blai pa bedun bor baro tos ngobha ku try ban pediang i kejing terwa jong kabalang jong me ya kiba ha kejing snai jong me melai ban dup terwa ya ki badi kiba da ka bor jong me pen kala sya ka jing maya jong ka jing penem jongi ni terwarang ka runu ku bat kawan ya kini ki jing temu ki bangi wan ra ki jing temu ba pher ki bangi terwa hame ha kini ka mas bukhoi ya kini borong ipan lengba kris utrai jongi utrai unon ringkat bat pi to genti wela ki do nun to ni aingo utrai kan rat ublai jongi da sisya kalang kabasyong hak bat kabadai kadai ti jongi bat ka jeng panem yangi haman la kapor bat ka jaka ban aingo yame ko kan rat ko pa ba khoi ko blai bidon bor bat bom jekut namar ka jing et mela thau yo bun rio bar bala panram yu kat kum ka hak mela su spai u da ka jing isnai lengbau trai jongi u Jesus Christ lengba jong u ki angel ki roi ka buram jong me hima ki dammane bat ki bor ki khnyu hak mat jong me ka benang bat ki paj benang bat ki seraphim ki amane rengkat da ka jing kemen ai bat ki sur jong iru ngi duai kini so da ka jing sorit kat bangi pen bena Bai khơi từ play ki pai nang bat per thei ki dap da ka burom jong me Rai usanai shajrong Rai usanai klem kut Rai usanai you blay Ya royuta bawan hai ka kerteng utrai nang bat pertei kidap da ka buram jong me Rai usanai shajrong Rai usanai klem kut Rai usanai you blay you no Dashisha melong bakhut ku try bat kare hok ba barok ki mela thau kini ro ya me nama lang bau khon jume utrai jungi Jesus Christ da ka bor bat ka jia trilam jumen si makhut ma jing em ban me pen khot pen kentang ya ki ai baro bat mem ju sange banlum halade lau pain khnang barandu bami hadu basap kasngi endup terwaya ka kenya ka kriam makhut sya ka kerteng jong me namar kata ku trying kirpat rit ya me badau jo men sim men so bha ban pen khot ya kini kijing ai ki bangi wanra ban pen kentang ya ki ba kindup kelalong ka met bat kasnam jong u khon jong me try jong yu Jesus Christ ubalau ku mengi ban pen mentai ya kini kijing maya namar ma uhi hakamiat balai tu no yu ula shem yo kpu bedak bai ngo ya me ula duai ker khu ula kedia bar la ai u hala ki sunran uang toy shem bato bam na kane phi baro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na ka banta jong phi ha ka juk kerkam laya bam ula shemya ka khuri berkabaingu ula duai ker khu barlo aya ka hala kisendran uang toy shem bato di na kane phi baro namar kane kalong khuri jong ka snam jonga jong jutang batmai bat bam jekut ya ka ba en pen mi na ka banta jong phi ban ta ki babun ya ka ban ma pi pop to le ya kane ban kan ma yang a
kajing maya jong kajingan. Bangi bam yune uku Bangi dinakane kakuri Iben bna jing yap jong me ko dry Da da do menwa Namar kata ku try kad bangi penmeta ya kajing syak sitam bat pelaj jong khun jong me. Ya kajing mi pat beron buram jong u bade kajing kieu jong u syabenang. Badro kad bangi ap khmelenti ya kajing wan biang jong u ngi terwas ngu hame ya kene kajing kenya ka bakhuj bat ka baem. Ngi gerpat ya me do pet ya kajing terwa kenya jong ka balang jong me. Batu ku bor yu jing kenya bada kajing yap jong u. Melaman ban penyasuk yang ngi bat mehi. Doai bamangi ya kebayan pesa. Daga met bedaka snam nyu khun jong me badi ke bayan pendap dan mensiam khu jong ngien kelalong ka wei ka met ka wei ka mensiam hau Chris Jom pepen janai yangi banlong kajing terwa bam chukot hame Kenam bangin dup yo ya kanong patang lamba ke bala jiet jong me Kerpang rengka bat ke Maria hesti bakhuan kakmi jong oblai lambat ke apostol bakhuan Barki martir bakrau buram Rengka baki rekhoi baro Ya hakaba ngisanya banyak jengaram Naga jinga saidam baklam kot kecongki Hakmat jongme Ngigerpat kotrai Tuai ba une ujing kinya jeng pensuk jongi Penroy ya kesukasan Baka jeng pen ya kepertai barok kawai Dos ngobha mapenskam Haga jingay baka jing iet Ya kabalang pilgrim hang ne hasla pertai rengga bat usakri jong mai u Francis u pa bakhu jungi pada ansam nang pe jong diocese jungi kakan huon ki bishop kilenda baro bat upai baro ya uba malapalong u jong mai dos ngam ya kicing tuwai jong kene ka yang kasam kaba malakhot bangilum lang hakmat jong mai kok pa bi isbon hakajing snai jong mai Tulum lang yalade yaki khun jong me baro ke bala sapriang hasa telak ke pertai yaki himan ke para jongi senrang bakentai ke bala klat no baya gitu baro ke bala pensubhaya me shwa baken klat nagan nega jeng tu pediang yaki da ke jeng iet sya ke hima jong me hangta ngikerman bandan bangin yo honlang da ke buram jong me tau trai jongi Dau ba milat hesay hak pertai ya baro kicing bha. Dau lambadu bathau kan long ame blaik pa badan bor hak jelong kawai jomen sim bakui baro kaburamat kajing yaro junom la junom. Amen. Kumbalau kumingi daw nong panem, bat kumlay kain ikitin bleju nginod banong. Kupajoy ngiu babnen, kan long kabay kuy kakerteng jong mil, kan wan kahima jong mil. Jong me hai ka kendau kumbahabne do ayangi menta kajing bam jongi ka bahala kasngi batu mapyangi aki rengkang jongi kumbai ngirungi ma Yai ki balas niu yangi Bat wat yalam yangi Syai kajing pensyoy Henry to pelait yangi
naika basniu do pelajing irpat kutruai nak jing sneu baro hak jing sebon jemet ajing suk jing sanyi kisngi jungi kenang berak jing rabi snai jume ngin laj berbon kapo bat ngin yo ajaran nak jing jenjar baro kal bani ap kemiren tia jing kerman bakhuan bat liwan pat no penem jungi Yesus Kristus Namar ka jong mi kan long ka hima ka jong mi ka borbat ka burom junom la junom ku try Jesus Christ me belong ke apostol jong me ka jing suk ngai api jing suk jong ngai api wat pa jigi pop jongi raya ka jing ai jong ka balang jong me Bada kajing sebon jong me, doai kai kajing suk kajatili kawai kan kamon jong me, mame ba im basen syar, junom la junom. Kajing suk jong utrai kani don barabor ringkat bat pi, toing teruai kadak kaja suk iwai pan. Kekun lamrat batang ubah kiki papetai. Kekun lamrat batang ubah kiki papetai. Ajeng sekyanyi Ajeng sekyanyi Kokunlah Hak mi ukun lang berat jung blay Hak mi Devni belakit nagi pop ki sang jong ka perthai Suki toy ki bala chak khot ngobha Chakne ka jing khawai jong kun lang berat
Tungin dua jar-jar la ke jong kemen siem. Ha keni kapur ba kentang. Jar-jar tungin kabrip ye laki kemat. Bat aingu yau jisu lawan ha ke dono jengi. Ko jisu bas buntam. Kat nong idap da ke jingkemen. Balang perit ye ladi bat melawan hakidono jengi lengba kayu karis bokut. Kenrat ngimlong ki babiet bakat me ublay bakraw melawan hakimen sim bapop jengi. Rai day da kajing sebon jeng me melamon banwan ban kerku ban sa jegi pop ban aibor ban penkedang yaki mensim jengi. Kublai sibon ko Jisu. Kenrata kadika sengi buram jong kadika paris jongi. Kerku yangi baro nadu ki bahalo jongi. Ki fadar prarang ba jongi. Ki sista ki runiam baro kot. Ki katikis ki nong tray balangha kadika paris jongi. Nadu ki kenlong kena ai bangin nang roy ha ka jingge jingkermen ba jingi ai bangin trang yame barabor ban yalap ika gospel ban pediang yame ha ka yukris bakut to sa barabor bat ngi ko trai jisu tungun ya ong lang ngis ngeu ngu yame ko jisu Ngia ro yame ko Jisu. Ngi i jame ko Jisu. Ngi syania hame ko Jisu. Ngi kermen hame ko Jisu. Kaburam haupa barakun badu mensim bakut.
Tôi ingin ya doai. Doai ba kajing ya benta ha kene ke sakramen jong mi. Ya ki ba ngilia bam ya sip kan penim yang ngi kutrai bat kan pen scam yang ngi ha kajing syai jong kajing sisha jong mi. Dau Chris utrai jongi. Utrai unoringkat bat pi. Ublay bron bor ro angkat kuya pi ukpa kun bat umen siam bakun. Kamas kalawai tungile suk ban id bat ban chakri hok ya utrai ngisungu iya ublay. Habakut jong kanika jingla niam jengim tagasngi ngai ku blai kerpang ya i Father John Albert asistan parish priest jengi ya ki sister ki brother pat katekis ki bedon hangne menta presiden yang kisang rangba presiden yang kisang longkemi yang samla bat ya pi pat Kristen ki blai menta dak jing rublai na ki yeng kisam jong phi bane simenta bane snok tilang ha kane ka sngi buram jong ka paris ka jongi ngai ku blai gerpang ya phi barok haj ba phi la penlaj ya ka por ban ya simenta na lagi jong ki yeng kisam ha kane ka mas bukhuai
Bat nga ai kublai kerpang yai Father Michael Makri ibalawan na po Youth Center Shillong ban wan ban iraplam ban telekas ya kena ke online mas ke jengi mentah ha kena singi Buram Parish rengkat bat ka tim ke jengi ki bala la stam banwan hoat ke don ke jeng sengau kenja ha ka mensiam namar gi wei snam nge shimenta ha kena mas singi Buram Parish ha ka ba ki pat Kristen na borok ka parish ki wan hang ni ban shimenta bat ban ya don rengkat kum ka wei ka parish ka wei ka yeng ka sam handai mentau snam bat hanus nam balada perkum jo ngimyo ban ya don rengkat tim walada ngimyo ban ya don rengkat ngai ku blai phi borok haj bat nga khot nga wer ha kan singi Buram jong Paris jengi bangi nadu mangi kileng do kiruniam kinong tray balang ki katekes kirang ba balang long kimi long kpa bat ki samla bat ki khna khunlung borok haj tongin ne but yak nuksa babha jong John Marie Vianney bakhuat ubah ngiloyo ngau ya kajeng em kajiru blai ka jong i jong u hakapor ba ifadar mani ai jingkan bat jing batai ya gospel tongin but yak nuksa babha jong u badak bangi but yak nuksa jong ne uru khuat unong da jong ka Paris jengi kanang riu blai kanang klanya ka jingat kanang shirham ha ka jing emen siam na khot nga were phi ki long yeng long sam barok khat ki pat Kristen jong ka Paris tengin bu jing thmu gerpang bangin yo ki riuniam nginyo ki lengdo bat ki riuniam na ki yeng ki sam jengi ki bot yak nuksa jong ne uru khuat bat tengin long ki basbun ban ai ho blai dia lagi jong ikuni kti ban chakriya kum kilung do bat kiruniam ban nginla ban yai penmi kiruniam na kana Parish bat kum juro ba kum ka Parish ngin klan ka jengat nginiat teli nginiat trai yagi kam ki jam ki bangi dei banla ladai ka jing emen siam na jing em do ro ban na khot nga wer ya phi ban ai ka kti ka mon ka kti ka diang jong phi kerpang ha kini ki lais nam kan thi ki bangi pen kre na ka banta ka jing dap ar pusan snam jong kana ka Paris jengi sa chi sien ngai khu blai kerpang ya phi baro to blai un ker khu ker do ya phi ni pen kot ya kana ka jing la niam jengi kana ka mas ba khuat kana ka singi Buram jong ka Paris jengi ha kana ka por da ki mingi IT ho blai ya la de ngi duai bau blain ker hu ker doa yangi ka Buram hau kpa baru khun baru mensiam bakhuan berabor jenam la jenam amen ko donut bukhutam Yesu ko John Marie Vianney bakhuan ko Maria Knirab jeng Kristen ha kertong kpa baru khun bat mensiam bakhuan amen ani ro ya Yesus Kristus jenam la jenam